Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka lynti ïaid rel ba dang shu plie thymmai ka Khongsang Railway Station, kaba dang shu dep plie thymmai ha ka jylla Manipur, la pyndonkam da ki riewbymman ban kit ïa ki tiar siat bad ki kuli sha ki jaka jong ka jylla ba don ka jingïakhih, ong ki nongsynshar shnong jong ka Ri Lum ba la tip kum ka Indigenous Tribal Leader Forum ha ka sngi Thohdieng ka 28 tarik jong u bnai Naitung. Ka Indigenous Tribal Leader Forum ka la kynnoh ruh ba ka sorkar Manipur ka don ka jingtip ba thikna ïa kane ka jingkhaïi tuh lyngba ka lynti rel na Khongsang. Ki nongïalam shnong Ri Lum ki la tip ruh ba kane ka lynti ïaid rel ba dang shu plie thymmai ha Manipur la pyndonkam ban khaïi ïa ki suloi bad kuli shapoh ka jylla lyngba ka jingtip jong ka sorkar jylla. Ka kynhun jong ki nongïalam shnong jong ka jylla Manipur ki la pynpaw ruh ba la pyndonkam ïa kine ki tiar siat ban hiar thma ïa ki jait briew Ri Lum Kuki Zo da ki kynhun Meitei. La ktah ruh ïa ki bor ba dei khmih ba kin peit ngor halor kane ka mat bad ban sangeh noh ka jingpyndonkam ïa kane ka rel namar ka lah ban wanrah bun ki tiar siat shapoh ka jylla. Kiba bun na ki kuli ba la shah tuh ha ki paidbah Meitei na ki jaka buh kuli ha kine ki khyndiat bnai ba la dep la pyndonkam ban rat dyngkhong ïa katto katne ki jait briew Ri Lum kum kawei na ka jingangnud jong ki Meitei.